laingut ki badon kti haka company yap uraja raguan shi kilayo jamin haka mukodma peniyap uraja raguan shi nilayo kubor bau shilom jem ru ulayo jamin sngap ayu ka kami uraja raguan shi ka ong halur kane kam ke ka kami jong uraja raguan shi ka ong yaki bor sanshar pulit jong kanong ba shilong sngam kakami uraja raguan shi ka ong ba ngakwa ban kerpat yaki pulit jong ka shilong bakin tokit benia ya ne kam jong ukhun jong nga uraja knang ba unyo ya ka hok kakami jong uraja raguan shi ka ong ba ngating ba ka sonom bat uras ru kila ban yo jamin namar ba kilangut kibadon kti company yap uraja raguan shi kila yo jamin ngas ngaus ir pun bakas sonam bat uras ru kila ban yo jamin kakami jong uraja raguan shi ka ong ba lade ban penyap ya ka sonam bat uraj hagas ngi bala kem yaki kalong shushu kakami uraja raguan shi ka ong ba mario snyaw ya ka khubor bagi laingut kiba don ketiga company ya uraja raguan shi kila yo jamin ka blood pressure jonga kala sedang man kiu bat kemet jonga kala sedang man tlot da ka berkhat ba ka sonam bat uras ru kila ban yo zamin ka kami jong uraja raguan shi ka ong ba ngila ban le ya kano ka kam ban yo ya ka hok nagban ta uraja ukun jongi nin le shilong bat kerpat ya ka bor sanshar pulit ban yo ya ka hok ya ukun jongi kakami jong raja raguan shi ka ong bangan lej shilong bangan lej shagaju ga jaka baga sonom kalpan yab ya ukun jonga uraja ngakwa aban penyab ya ga sonom ru hagaju ga jaka haba kilar ta khubor kila kli ya kakami jong raja raguan shi ba manu balawan kit khli ban penlaj ya kita gilai ngut kiba don kti haga company yab uraja raguan shi nang tas ngap ke kabaga kami jong raja raguan shi ka jupab kumta ka kami jong raja raguan shi kala jupab bau henmen jong ka sonam u govin ula bande mau ubadon kti man pelai ya kita gilai ngut kiba don kti haka jinge de ka company yap uraja raguan shi ka kami jong raja raguan shi ka ong ba ya gane baro lat mulupa ya ka sonam de man pniyap haka ka snihi ka jingdawa jong ka kami jong uraja raguan shi kalong ba ukhun jong nga uraja unyo ya ka hok ka kami jong uraja raguan shi ka ong ba ngakwa ban kerpat ya ki pulit jong ka shilong pakin ai ka hok ya ukhun jong nga uraja bat ban tokit benia ya ka kam jong ka kami jong uraja raguan shi ka ong de man stop teng ya ka sonam bat ya ki parlok jong ka kalong susu ka kami jong uraja raguan shi ladang alej shaka jaka baga sonam kalpan yab ya ukhun jonga uraja ngapan yab ru ya sonam hagata ga jaka hagaju karukom